ublay ya phi baro ngadap da gajing kemen ka bakrau ban kren na phi ya kane ka phang kata kalong siaphang uyak jakor hendreu kakten apocalypse kamun kajing penpau chenna ya kabala bore ka kitab jing penpau kadai kajing tho bala penpau ha ki ar benta badengkong kum kajing pen i chenna bat pa ar kajing yathu ya kaban saja hang ni kapan i ya kajing ya pher hap deng kajing long hok bat kajing long pom bat kini kilayo la kanong ba kidawa kane kajing yathu lupa kalong ba kinong pom kila ban kela bamun bat kiriu blai pan kidon kam ban kentu yaki batlot jingay ban yang scam ka jingay ha ublay kini kidak kishin kikren ya kabala debja bat kaban saja ha ga jutang barim kidon kumba praspa teli kidak parsi ya ka kitab jing penpau latho ha kapor ba sanchar kahima roman hapo kajing pen upatsya dumission prapuai hadu khandai punriu edi kistan bible pat ki ong balatho ha gasnem khandai phau hadu khandai kusan edi kajing penpau jong kidak kishen bat kaktin kaya thu ya kasmi jong kajing bishar ublay kadak jong ukhon lang brot kapan i ba kaktin jing bishar jong ublay ladap kran lepa kading pna namar kata kani ka kitab ka kanthop ya ka khubor jong ki hinyau teli ki balang ha Asia dai hang ni nginyo i ba ka jing im kalong ya baro ba unong tho upen pa kadon ka jing yele hap deng ka jing pha ba ka jing snail ka jing shai ba ka jing dum ka jing shisha bat kajing bakla kabalang bakhuj bat kahimarum ha kabakun kajing job kalong kajing syai kajing shisha bat kabalang bakhuj namar kata uyo anis uwer yangi baro ban suthu kumno ublay utray kam langba uji Yesus Kristus kajing mani ya upatsya kakum kajing long jingman jong ki nyau teli ki balang ha Asia ublay ulakren langba ujisu ha uyo anis na kabanta kajing baha ki Kristan kane kalong ha kapor kajing sya pensitom ki Kristan ha kahima u domation ma u ulasan sya dan bor baha bat hukum baro kidai ban mane ya u ulapan long yelade kum ublay hakapor jing sensya jong u ulapan sitom ya ki Kristan kasapriang keleng kahima jong u na kata kada uyo anis ulayo i kidak tho bria ya ka jinglong jingman kahima rom ki nyau teli ki balang ki wanra ka jingmen ya uyo anis namar kila yalap ya ka jingyo i pau jong u langba ka jingyo i pau jong u ya ka ban saja jong ka jing put ha ka donut jong ka rum kumta ulayo i ya ka jingdon kam ban yarap ya ki balang Kristan
Langba kisithi banyaram na kabanta kajing baha kemensen namar kahima rum kalayale persya ya kipai Kristan. Kumta ukwa bagi Kristan baro kinlong kinong syong snong babha. Hagaju kapor Yohanes ulabor renti katkum kajengkai Yesu. Markus sipau khon saulai. Kani kadai balong kerukom le hap deng chung pi. Lada unu ukwa balong he udai balong usyakri ya kiwai pan. Kani kanweng ya kajinglong ki gentle bat kajingkwa lalot jongki ya kabor. Yohanes udan atali kidaw ba upersya ya karum. Banengkong kajing yoi ya kajinglong kinong sensar kahimarum kalalong kaatiar jong uksoy. Baar ulakan tu yaki na kapor siya kapor bakin yayim kum ki Kristan basisya watla kidon hapo kajing penyad kahimarum. Artali kimran bapau. Yohanes uyoi artali kimran ya kabala thau da ublay bansa ha karengkeu bat ha kadureo. Kini kilong ki atia jong wiyak jakor. Yohanes ukhen ya karum bat kajing priang jong kajing mane ya kipatcha kilong kum ki arjan kimrat kla. Umrat banongkong ulami na kadureo. Kalongkum kisaujan kimrat bahe bami na kadureo bat uwei uyapher na uwei pan. Pej na kalendong banyo kakon baar hadu bakra. Uni umrat uperthubut ya kajinglong jong ukun lang bron bat udai unong syun jong ublay. Bat ukun benriu. Kajing koit na kajing mong bayap kakdew na kajing kela jong kajing long jong uniru. Kaphalang biang ya kajing sya aring mrau ne kajing yap ne na kanyamra jong kajing yap. Uni umran klau omdan syuk kajing sngew. Bat wat la tang ban penjat penpra kamtam ya kajing thau jong ublay. Ya uni umrat uyak jakor uai kabor ban pej ya kaperthai. Uyak jakor wat la ulasya be nabneng. Wat kataru udang sensyar katu katnepor ya kaperthai. Udang la ban rai. Hapi ngan ai kapor, bat kaburam, kumba kapor kadan, bat nga ngan ai yaka ha unu ubangamon. Uni umrat udai uatir jong uyak jakor ubayale tma persya ya usembai jong kakenthai. Bat kabo jong katablup ya kaperthai. Kani kadur kadai kabalasim na kajing yoi bala ringdur na kakitab Daniel kalenong bahnyo kadkhon kabalai. Kae kani kadak ne kadureo ha kajing yoi pa kadureo kalong kum kadang jong ukun benriu. Kerpang ya kejentil. Haka kitab jeng penpau kat nyau dekhon kat sang bat Daniel nyau dekhon baar hadu balai kisau teli kitab niang kiba penlong ya kaduriau ban kidau kini kidai kiwei na kidak jong kibor kajing sliu. Kum umrat banengkong umrat baaru udai ureu Klain banya kajingla
jong kapor Ibreu. Une uklain kum uyak jakor. Une umran ui kum ubabha kum ujisu bat penban kakubo jong u kalong penban na uksui. Kini atli gimrat kensya kiat reilang rengkat panya ya gurukom sensya kadar. Kini kipen bakla ya ukun ben riu ban mani ya utrai bat ublay. Uno ubamani ya kum utrai upen yam ne upen sitom ya ki. Lengba kakamai kakaji ha kahima juu. Uni uwer ya kiweiru kisim bat kihima bandan liang bat u banyale persya ya ublay bat kidongbu juu. Uni udai prophet lamler bat udon sikhau teli kireng jong ulang brot. Kasur jong u haba ukren kalong kum kasur uyak jakor. Bat kum usuri baphong dagasni lang brot. Kane kecing batai bat kecing syakri ya une umran kala bat penpau kikam pela. Une umran uyai beteng ban pentroin ya kasandur ublay. Upenlong ya gitu barok kibamani blay ya kipatsya kahima ban phong da kasyap jong umrat klau. Kini kiyo ya kadak ha kiselang mat kum gitu kibasakri ya ublay. Renang banyau dekon balai. Bat kinong bud jong ulang brodru kidon kakerteng jong u. Bat kakerteng jong upa jong u latho ha kiselang mat jong ki. Renang katsau dekon iway. Kumta kisakri jong uyak jakoru lason ya kasyam jong u yak jakor. Henriu. Kadai kecing pertubu jong u ya ublay baim. Lenong banyau dekon baar. Une udai ukris lamler ha kajutang batamai. Kai kabapelong kerpang syapang une udang henriu. Katan raidu jong une udang kadai na kidak kisien na ka Bible. Unambar nyo kathau ya kajing janai bat unambar nreupan kakadeu ya kajing bom janai. Niyo i badon lai teli kinreu kabamon ha karukom jing yadu joru kadon kajing duna. Uyonis ula don lepa ha kajing mut jing perkhan ban pensyai ya kajing mut nreu. Lengba kajing khen ya kinambar jong une uyak jakor bat kadai kabathau ya ubreu. Kadai kanambar jong uway ubreu. Hagakatin Hebrew bat hagakatin Greek ya gidak pule lapendem kamru da kinamba. Nama katam nilaru ban khenlang ya kine gidak katkum kanambar jong man uway pa uway udang jong kakantin. Kumta kakatin yak jakor hagakatin Greek kadai Theorian. Kadai kapalak penkela syakakatin Hebrew. Kilembar bagi khen kalong henreu. Ha kajing batai ha kakri pan jong kakerteng Nero kadai Caesar Neron. La penkela syakakatin Hebrew la khen lang yaki kami henreu. Nama kata katkum kajing batai jong start Bible jong Yohanes katheu
ya unero. Bat une unumbar jong yak jakor. Kumta kat kum ka history unero uday udak bapaw jong yak jakor. Karut kom khen yakidak jagatin Hebrew siya kidak pareng. Q kayarangkan chispa plus S. Kayarangkan Henry O plus R. Kayarangkan Bat Aspa plus N. Kayarangkan Santo plus R. Kayarangkan Aspa plus W. Kayarangkan Henry plus N. Kayarangkan Santo. Lada khen lang baro kalong Henry. Kat kum kani karukom khen kipat Sharoman u Caligula bat u Domitian ru lada khen lang kami Henry. Temta shua ban penkut. Gimla ban bane ya uyak jakor namar dontang uwei ublay utulong jong kibor bakraw baro. What ki comes new uni umrat klauru kija no hapo kapor bamaya ublay. Bar kapor uyak jakor kadantang ha ka klipman jong kaperthei bangidon. Henry kitu kibadan hableng kibayak na kabanta ukris bar kahok bar kiru khoi kinshat kemen jong kajing klem uyak jakor kinong mani blay jong uyak jakor kia le persya ya kinong bo jong ukhulang ron namar ya ka kerteng jong ki latho ha ka kot jong kajing im Yohanes uklem kren syai ba kinong mani ya uyak jakor kinsa sya pensitom si junom namar Yohanes usuthu syai kedar pan yo jing im kadai kamon balai lu jongi ba ublay ula ayangi banjin haman ka klipman jong ka jing im jongi kumta ulama ham yaki kristan naba kasngi jong ka jing sya pensitom kalajan kiban lai im tang kitu kibayat lang ba kijing tenju sya sat phatok sya pernang kangpar sya penyak na gadaw kajinge mau lawer banlong kibayai sya bat bas kem jinge wat ha kajing tenju basir khairu kajing tengen jong kitu kibangai kalong kajing job jongi ya usul kane kajing job kadai kajing job jong ublay da kapor jong kading khna kane kading khna kadai khnang na kabanta jongi ha kaba nginla banele persya ya kapor usul man ka khilip man nidon kam banele ya usul khlang banyo ajing im kapor bakraw kadai kajong uwei ubasyong halor kakhel kitu kibadon ya kasyam kilong kiba lakarpang kajinglong blay ne jinglong soy katkum kajingay jongki hagalanong khatlai dukhot khatnyo kapan i ba uyak jakor utuklar ya kakamai kakaji banyo jakpo jong kitu kibom menjur ban ko ngu ya u kini kibadon ha kapor kipersang ban kring ya kiwei da kapor ne da kajing kwa jong kajing sneu bat kidei ban ko ngu ya ki ha kani gejuk mentaru kitu kibadon kapor kileben ya kinong bud jong ublay habun kirukom ba kiyola na kabanta Yohanes umrat baar kathau ya ki kenhunem ki bayalam bakla ya ki reu sida bat katkum kajing tho
ha ka khana pateng ka jing yathu yangi bangi dei ban sumar bha bayo ngingan ha ka jing riam jong yak jakor kikten ujisu ke ai khon hadu menta menne kumno ngidei ban im ya kasabat labu na ka benta ubre ya ubre na ka benta kasabat Markus R khot apenyo kaniam kadai na ka benta kibreu sinrang marken thai na ka benta banlong maran ne na ka benta kaniam uyak jakor upenlong ya kibreu banle ban penlong ya kibreu banle bun ki ai ki ba penjot ya ukun men reu ngila ne em bane thu hok bangi ngilai na ka jingriam uyak jakor ngidon kabor ha ka kerteng ujisu ngila banjom ya ka jing pensoi baro jong usul ban ong em ya ka lenti jong u ban poi shadu jong bat banjil barabor ha ka lenti ublai ban poi shapneng ban yang barabor ha ka lenti ka hok ka jing shisha kalong shisha ka ba ujisu ulapan ilpa yangi kalanti bat ka ka bainong ladang ile yaka ujisu usiu dala ka jong ka jing em naba uyang ha ka jing shisha bat usiu dala ka jong ka jing em na ka benta ipop baro jong hun ben riu ka jing kali yangi baro kalong hatu ngi kloi ban yang ha ka jing shisha ne em bat ki ba khanglat yangi ban yang ha ka ho kidon ki ba bot ringki ha pedeng uyak jakor bat Jesus Christ ki kan thom baro kidon ki white lam kidong bot badon ha silang mat jongki ya ka jing tho ka ba kerteng ha ka kerteng jongki kidon ki reng san khot ban riu khatlai khot ban kong bar baro kidon ka jing em bar kabor bakfang bar kumju kabor halo ka perthei baro ki jing yale basir thei kalaja haba ki nyau tli ki hima jong ka perthei ki yale ka wei hadin ka wei ha kani ki jing yale ka thong bamanta ka long ban yo sanchar ya ka hima ba khaddu ha ka ba uyak jakor ulala ban long utrai kle halor ka sanchar khadar jong honggut isim ki batrai kam hapo ka hukum jong u ki nyau tli ki kle ki kedau farsi ya ki nyau tli ijaka jong ka sanchar khadar bar ki ha hapo ka wei ka hima ha ka jing sanchar jong wei usin kita kilong ka Egypt Assyria Babylon Medo-Persia Greece Rome bar ka jing sanchar ya ki shiphautli ki hima kata ka farsi jong ki shiphautli ki reng ka theo ya shiphaungut ki patsha ba la lek jong ka hima Rome Augustus Tiberius Caligula Claudius Nero Galba Otho Vitellius Vespasian bat Titus haka khle jong yak jakor la tho ya ka kerteng ka jing kren ben blai ka jing klan bor uyak jakor kalong lada kan thop lang ya ka jing khen jong ka Babylon Medo-Persia bat ka Greece ka jing yale uyak jakor kalong
ban kren ben blay bat kabor ban kring bat penbin ya ki khon ublay kawai na ka jihikai na Daniel hakabau Yohanes ulapan ya ka jingklan kabor jong ublay halor ki bos nsyar kaperthai uyak jakor bat umrat klau bami na kaduriau kidai Chris lamle bat uyak jakor na ka khandau kinong ya thulpa pasyukor kumju kajing kren ben ya ka Trinity bakhui wat uyak jakor ulale hadu kat niru ublay udang don kabor halo jungu hakas pasnem banengkong niru bat u Domitian kila pensitom ya ki Kristan kalong ka basir khaiba kaspas nem ba arho ka jinglong nong yalam jong Hitler kala pensme ya ka perthai baro ka wei ha ka ba da ki billion ki ju kila sha penyam sibon kino yalam bas new kila banwan ha ka bor shua ba ki Chris lamler kinwan kumba la batai ha ga jinyo ipa Yohanes uyak jakor ukwa yangi bangin jinga na ublay bat ba ni bat bangin nom manishu ya u kinu ki bomday kinong bud basisha jong ulang bron kin saphet no bat kin manino ya uyak jakor di Kristan kidai ban pen kre ban sha sitom kum sibenta ban long nong bud jong Jisu kini kibor jong uksui bat ki prophet lamler kumju ki Chris lamler kin sasya penrem ha ka jing bishar hadu kasithi Paulus apostol sya ki Roman kalonong makhatlai ka ong ba kabor kawan na ublay bat kadeiru na kabenta ublay ong Paulus Paulus ula ong syu balada ngi sensyar bha hapo kajing penya kabo jong ublay panajrong kahima sima ne kari kanla ban sensyar bat bud kat kum ka an balabu bat penyai renti bat syakri bha kat kum ka hok bangidai banle na kabenta kaburom ublay ba kajing bha jong gajai penri baro ublay sibun ublay kurudo ya baro